kitab Isaya nong yitu lupa kelenong kepasan pupra kerkot iwe hadu kendai. Tu kirkat kat ba pila wat tingkai tu penjam ya kesur kat keturoi. Tu penbena hakipai chunga ya ki kamtam sneng jongki ha ki ba haying hasem ujakob ya ki pap jongki. Kile menwan yanga manla kasngi bat ki kwa bantem ya ki lenti jonga la kum ka jaj benriu ka bakwa le hoke bat ka bam ju lenden ya ka an ublei chungki ki pan na nga ki an bishar bahok ki juong hana ki kwa banwan hajan ublei ban lei ye sha jingen lada phim ju slia ya ka ban lei ni ya len ya lade lada phim ken snap satya hapen hakasni sha jingen piwan ya ka jingmen toy bat phile to men ya ki nongtre jongphi baro hakmi phiyasha jingen tangban yamai panyasho bat ban kura briu da kakti da ka jongphi ka jingsha jingen kabakum kani menta kasni kan om pen poi beneng ya kasur jongphi dei kum kani ka ja jingsha jingen mo bangamon kum kani kasni le penshitom ba ki briu ki rakhe hatu dei da ka ba pendem yela ka khli kum ukha ban da ka bathia halor ka jan berni bad utpei hatu phin khot jingsha jingen ya kum kani phin khot kasni ba utrai upadyang sobha hatu om dei pen ban ka ba kum kani ka jingsha jinget ka ba ngamon panlaw no ya ki kenjri bam hok panlot no ya ki sai khum lingkor ban ai lai lui ya ki basha ban ben bat ban kdia ya ki lingkor baro hato kam dei da ka ba ai jin bam lem ya u batngan da ka ba ya lam ya u rai tong ba khlem ying shaying la jong da ka ba pen kop ya u briu u ba phi yo I ba u ling khut pat khlem da le kyar na u para jan ti hang ta ka jing shai jongphi kan sa phalang kumbadang step herngam bad ka jingmong jongphi kan sa koin khala khala ka hok jongphi kan ya hakmat bad nadin kan bud ka burom utrai kumta hakhot utrai unsa jubab haperta bad unsa thi nga don hangne lada phim le bom hok shu phim kinno snew bad phim tla sang shu ktien jong utrai kasam san puwei kar khod we hadu sau bat khatin riu hadu khatin yu do isen a yanga a Blei kat kum ka jing I jome to pendam ya ka pap jonga da ka jingsbun bakrau jome to sait phar ya ka sang jonga do pen khu yanga na ka pap jonga ngatem yala ka jingle palan bat ka pap jonga tingkren hakmat jonga persha yame tang yame galale pam galale ya ka bapen smusi yame kumta medei hong ban penrem pat medei uba hong haba me bishan daba memmon ya ka jinknya balada ga terwa ka jinknya thangru men om pdyang satya ka jinknya jonga ka long ka mensim ka basmusi ya ka do nut ka basmusi ban basmoren a Blei men om kintan ka gospel kat kum Matthew bukhuj lenong ka bakindai kat khot khat saw hadu khat san ti kisen ran uyo anes baptist kilawan sha u Jesu ban keli Malaysia mangi ban ki pharisi kisha jingit bunsin Henry kisen ran jome kimsha jingit satya u Jesu ula jabam phikhmi lenti baki ba tasha wer sha ka jing khawai poikha poiman kinde smusi kat ba unong lek kurem urang don batki the lele ruem Henry kan poi kapor haba ya unong lek kurem en shimno naki hakata kasngi tekin sa sha jingin ka gospel jong utrai